kynthei jong nga. Nga sngew samut bha mynta ka sngi namar balei nga ïohi katu ka video mo ba ki ïa shoh lok, ki ïa kdih lok, ki ïa ei. Nga sngew kumne ba nga la peit shi slem bha ïa katu ka video. Ba ka tymsih ba kaei nga ïohi ba ki buh status ki paralok mo. Khublei ïa phi baroh ki paralok jong nga kiba ju kyrshan ha kane ka channel jong nga. Kane ka dei ka video kaba kyrpang tam na bynta jong phi, khamtam ïa ki riew kynthei. Hangne phi lah ban ïoh ki kyntien kiba sngewtynnat bad ki kyntien kiba don jingmut. Kine ki kyntien ba la kren da ine i kong ki dei ki kyntien kiba ai kum ki jingsneng bad kum ki jingpynsngewthuh ïa phi ki para kynthei. Ngan ym kwah ban kren bun ktien, te to sngap da la ki jong ki shkor bad peit da la ki jong ki khmat ki jong phi. Kawei nga kwah ban ong ïa ki subscriber jong nga, bun kiba comment ba da nga upload kino kino ki video bad nga pynlait kino kino ki video kiba ïa shoh ïa dat lane kiba ïa leh ki kam bymman, ki ong ba ngam ju pyni dur, nga kah dur. Hynrei kane ka dei ka bynta kaba eh tam ba ngin pyni ïa ka dur lane ïa kita ki kam ki bymman. Ngi kum ki YouTuber ngim lah ban pyni ïa kita ki kam sniew lane ki jingïashoh ïadat bad ki jingïaumsnam. Namar ka YouTube kan ym shah ban pynlait kum kita ki video. Te ïa ngin ïa peit noh ïa kane ka jingkren sniang bad ka jingkren kaba don jingmut jong ine i kong. Paralok kynthei jong nga. Nga sngew samut bha mynta ka sngi namar balei nga ïohi katu ka video mo ba ki ïa shoh lok, ki ïa kdih lok, ki ïa ei. Nga sngew kumne ba nga la peit shi slem bha ïa katu ka video. Ba ka tymsih ba kaei nga ïohi ba ki buh status ki paralok mo. Te nga kwah ban ïa share lang ïa phi ki paralok kynthei ki jong nga ba ngim dei ban long ha katu ka rukom. Ngin ïa shoh, ngin ïa dat para kynthei, ban pynlehraiñ ïa kiba ha ïing ha sem. Tang na ka bynta jong uta u shynrang, nga sngew kumba ngim ïoh shynrang shuh da uwei. Don tang uta uwei. Te ban ïa shoh ban ïa dat kumtu. Kam bha re ba ngin ïathuh hok ïa uta u briew lada ngi la ïa bakla bad no bad no ruh, kam bha re ba ngin shu ïathuh hok ïa uta u briew. Nga la long hok kumta, nga la long kumta. Te namar nga ïalang bad uta, uta tang ba u la shet kylla ïa nga te. Nga hok nga la ha ka jingim samla nga la kum bakla kumta kumne te. Lada phi pdiang ïa nga da kaba suk mynsiem mo. Te pdiang, lada phim pdiang ruh ngan leh kumno namar ba ngam dei shuh ka briew kaba dang suk te. Te hynrei tang ba la dep jop uta leit shoh noh ïa kita kita te. Dang bun te u shynrang uba ïeit hok wat ïa ki briew kiba la don khun ruh u dang ri u dang sumar te mo. Te sa katno tam ïa kum kito lei ki khynnah kiba dang khlieh na u prah kumba ong ki tymmen mo. Te ban ïa shoh ban ïa dat kumtu te kam bha kein, ngim dei ban thad akor ïa kiba ha ïing ha sem, ïa ki kmie ki kpa la jong. Khublei shibun namar ba phi la peit ïa kane ka video bad ïa kane ka jingkren jong ine i kong. Ngin ai khublei ruh ïa ine i kong ba i la ai ki kyntien kiba don jingmut, ki kyntien kiba ai jingsneng. Khublei shibun, khublei shihajar nguh kong ba phi la ai kine ki jingkren. Te wat sngew ei ba ngi la upload ïa kane ka video jong phi ha kane ka channel. Sa shisien khublei shibun kong bad khublei shibun ïa phi baroh ki nongpeit bad ki nongkyrshan jong kane ka channel jong nga.